Hadin bangila dep kejing puli na po UBS o arjar nyo. Ba andang lawan sa po Shillong. Haba ngayo ban visit iki yen jing prabangay. Habang ikendo ki parlok sirom seneng. Nga UI babuna plen juki kalangop hakadi ka bam. But day gani hi ba pelong nga malik bani chau diki penyerap iki. But mli tang kata ngangit ba kadi ka compassion kajing susun ay ka boleh tersat ka danut jonga but kajing i na ka bantai gini ki mensim ki ba kodor. But ngilek kat bala ban reach out iki bikin tip yu jisu ba kajing im jong ki kalong ka ba kodor. Ti kamkut tang kata na kaliang jonga ngaliok bani share bagi parlok ki ba i bagi syakri ki jong blay. But ika balang ngla share habade bagani kajing angnur kajing terang kajing seliang ka jonga. Ti kumta na kaliang ka balang ru bagi perangi bagi ki parlok kila ban bu kajing duai. Ba kakam kala ayat kum tu na gawai katayo suway bunai kum ta ter. Tetat hadu bangi da play officially ia kani ka JIA center counseling center hapok dong mission hapok mat peran haka arpunya utrik ubnai me arjar sipo haka ba i pastor kinong pulu ibelong executive secretary haka to kopor ringkat bagi pastor ki rangba antau rangba snong dong dong mission bar ki bagi rangba ngela ban play ya kani ka JIA counseling center hapok mat peran ti deni tai jing stang linti berit kila ban kakam kalong kumni kamulong mentah pi naduk pas sedang ngaloi pi bangi labu akajing duai hiwat ikam smart ke jong blay ikamon ke jong blay nemar kani ri kam ka bakenjaman sim kani ri kajing syakri ke bangi ai syaki ti ngam artatin bangangai scam naduk ka tolong ka download jonga ba sisin bangi sedang bangangai ka di kam ka blay ubu tersat ka download jongi ngatrai kata ka di ka ba pen scam ka download jonga pat jongi lang bar khoin bangi niat chaprang sekamat ikani kakam nemar kalong ke ba don kam hadu kata-kata ngam artatin ni RM nemar ka di kam ka jong blay mun sim ko jong blay yalam bang sus scam utrai punya yalam ke kakam kumulai lam nadu kisne mo men shua arjar sipo la yalam unang yalam hadu gini kisngi ru kibanwan haka ba sedang habang ilek ba sedang reach out igini ki parlok ki ba i ki jongi kawai arli ki jeng aku aban kedoh ni kapor ba kata kalong ba ting habang ilek bin slok bat ki ding shem bat ki kawai kalong ba andai ngilai kendu kumtu bat bani kendu pat iki sisin pat kasim sitom ha ting kendu sisin arsin ting im kendu syu te ngaso kata kau ni kawai ka jeng namar bangim la ban follow up iki hakata kapor te ka baar pat namar bangim don la ka hakata kapor ngim don ka jakai kendu ka counseling center ka babiang ti ta kadaw ka ba bangi kendu begini ki parlong namar balai mo kumengi badang ka family kinwan gini ki beri badi babam hagieng te ngar ko dani lok kinong gikhun kalong ka ba sibun bekinwan ki parlok ka bukum kita hoy ngamong ba kamlong kalong rei nya perkhat ikayeng ka sem jungiru te den ta kadaw ngaso ba hakata ko por namar bangim don ka counseling center ka babiang kawara jing ingi banya kendu ikini ki parlok mo namar kam don ka meeting place ingi ka bangin selok bangin duai banya keren ka por de ka ba lai pat ngaso ba ka de ka jingarap hakata ko por ngim don la banyarap iki ki share sibun ki jing dan perju ki keling ba ki jing pang ki jing tom ki sim ka dawai ka de shin ki abani detox bagani kata itu na kaliang jungi ni shem jing si saban ni ai ka ketika mon ka ketika diang banyarap iki la kalong kaliang ka pisah de wala kataru ngi persyang hikat bala ibor nalade ibarin ngi persyang banyarap ikini te itai dong ide jing hakapor bangi sedang ka kam ka jong habangi sedang jing lenti bangi pli gani ka counseling center hapo peran kai te kade kata hi na kaliang ka jongi ka jing lenti jing syam jongi ka beningkong kade ka jing duai ka ba ngabuk jing duai man kapor bar kata kade ka but ka bari ka bangalak banyak ceprang sekmat kali ke sekri ka baar ka dei ka jing mo compassion but ka love ka bodon ka donut jonga ka ba penki apo donut jonga banganya ceprang sekmat pantrei ia kini ka jing sekri apo jong ka balang bar mei tang kata ngait ba ka dei ru ka jing duai jong ki pra bangai ka jing duai na kaliang jong ka balang
putra yo ban sei ban jit ki brio ki ban yo ban kit ya ba kham tam ha ba de ka jing sakri ba kum ka ni ba ka jing ai man sim jong ki na ka por ru ban pentelu ni ka ni ka kam tengah kiri kita hi ki daw ki ba pelong nga bang la ban penya chaprang sakmat ini ka jing sakri na ka banta ka burong ko jong blai hadien bangi nagaliang jo i confine ibelong itrai jaka ibala ais ngu bahai kan ni ka jaka na ka banta ka rehabilitation center bante ni ba hadien bangi adep bania tho yatar nagaliang jong i ba nagaliang ka balang kaba ningkong e kalong ba pi kani gari ka jing angnut kabodon ka donut ko jonga ba kamkut tang haka counseling center wana pomat peran te kenang ko ban penyar syu ko jing tre jongi kita ke vision ke bodon mar ngi kwa sia benyarap iki but anda lang tip bengi layo kani ka jakale ka beningkong e kalong bengi aingu yu blai nemar ba demu u ba provide kani ka jaka ko ngi lawat jaka keleng andre ha ka timing ka jong blai ka por ka jong blai ula penyo kani ka jaka ngasngo ka jing sngongu ba ka jing kemen ka palat ningkong e kalong ba utra la ai kani ka jaka yangi kum ka balang ha ka bangin yo ban run ya kani ka rehabilitation center hang ni ngaso kadai kata beningkong kadai kemen nga kalong ai ka buram sublai ul ai kani ka jaka na ka banta jungi ngaso di kata ka beningkong ka jing po jonga kumbolong menta nemar banginang sedang ha kani ka jing yailanti jungi kum ka rehab center te hadu menta hi ngidang pediang tangi ki senrang lesi ki snem ki banwan lesi ngin saparkhan ndre ya menta hi te tangi ki senrang mo ka banginang la ban pensa ha kani ka rehab center jungi kumulong menta ngin si engage ki doktor ang ta ki nurse ki ban dor kat bat ngi hagani ka rehabilitation center ban nalor mengi ki pastor ki ba tre hang ni ki bolong ki dokot jong kani ka jing ai center ru ngin yo ban ai ka counseling ban yarap ban duai ban selok hadu menta hi ka jing perkhat jing ka long ba nang ni sakhamat ngin sa pha hi ki brio ki ba ki balik pulih bani pentibet hagani ka benta kenang bangila ban penbahas susu penwandur susu gani ka rehab center ka jongi te hadu benta hi ditang bangi hi ran ki pastor berangkat ki parlok jing ka tu kaningon te haga bangila ban ai counseling i duai ngi selok kumta terter na ka benta ban penbah ban penkala ka jing jungki lingba ka jing tere ka jong blai ka jing jungki bangila ban penwandur ki ken na ka benta ka buram ka jong blai te hakini ki snam ga menshua na kaliang jongi kum ka jing ai center kala don hi ki jing trai ba ka snong ki jing trai ba ki school nang ta na kaliang jongi ni julai hi shani steven ai kenja awareness program ba ki wei ngin se network khamba susu ba kini ki NGO ba ki snong ba ki wei ki seng balang ki ba long related issues bade ba kani ka di ka bam atrangin se network kata korkom kenang bangin yo na ka jing sakri ka khamba pi ha drop in counseling center kamut kadi ka jaka bakini ki parlok jungi ki juan ni kendu na kapor ting ha jaka bakin le cheni sitai ki wan songkai no angi jaka bakin sangkai sini sitai ki wan songkai hang tu apo drop in counseling center te daga bagi wan songkai kum tu ngi yo bani song bani keren bani phliu jingmut kum ta kai kalong kum ka jaka ka meeting point ka bangi kendu iki namar ditang hang tu ka drop in center ka bangi la bani kendu barki namar banle chewei ka khamsem chutom te khambun sin tingi itu jakahi ini jaka babiang tam ka bangin yo bania yarap iki ban konsel iki ban pen i ban pen syai ban ni kata ban bu ke jing duai na ka banta jongki ba boleh yo ban keren ban thau thamai ka jing jongki kadi kata ka jing thu jo ka drop in center pi hangte don beki bun sing i don be hangte po drop in center te ene kilawan sisin kum tu kita tip ka timing ke jongi te kiwan biang kan kum tu teng hadien citeyo hadien cibenai te teng pat kilawara parlong iwe hadien iwe te kum ta naga tayo naga benai naga snem kimaki ki advertise ba kadon ka counseling center kadon ka drop in center kum ta kan ka kam ka ya kum ta mdi etang ka counseling ya ta ye songkai tu khana hakata korkom socialize baki hoy ti kiwan background mo pero kiwan ti kidan wan ana kaleng kiwan kata korkom kay
Pi ngiem tak rejing ai sisha. Ngire ki beri ba pop. Ki beri ki ba angop akadi ka bam. Mo ki bala jenga nu bulai. Tingi sutu ba de tang abang i pashu bulai. Bulai kuroi ban maap ni. Dangi long kumnum nu condition hakaji im jongi. Ba de tang jenga ai ke jong bulai sisha ka bala ban peneminga ban penemingi. Langi long hakano kono kom ru di tang jenga ai ke jong bulai. Dangi pediang ka utra kro ban ai ni. Lari ngi drug addict ngi alcoholic. Lagi kino ki bangi jenga sisha nu bulai habangi pashu bulai kuroi ban maap ni. Ka grace jong bulai ka dap yang ngi sisha. Te ngilong kum ni belum mentaru ngai bari tang jenga ai ke jong bulai hi ka bangi la ban penia ja prang kam ke jong bulai. Te kari kata ke ba ngi ana kaliang jongi ke center ngi bu na bangi sutu bari tang ke grace ke jong bulai sisha ka bangi long kum ni ko bolong kam le ka bor ke jongi kam le jingla jongi wat hapdeng jong ke jinglong pop ke jongi ru ni langi kalabut ni pashu bulai kuroi ban map ngi so ri kata ke grace ke jong bulai kari kata ke pi khandai snem ko long ke snem ko bala jerong kam le ke boling kod namar ba hakitu ki khandai snem ngimong bangi la klikti ndre ngi tre ke kam ngi don ke drop in center ngi lej beri chau di kini ki beri budi babam baga kam ke telun te naga snem skoi ke snem pat te tat hadu banda adien khandai snem ngej ba kadi ka timing ke jong bulai ke por ke jong bulai nomor kani ri kam balang kam de kam simen tingi hab ri syong ye keren ye perkhat ye discuss kam ta ki sngi ki por ki yai te ngej ba kata kadi ka timing ke jong bulai bangi lala ban te ikat kini ka project hagani ka snong ni pos arit ken tamangi klem kriti khandai snem ru ngi klem kriti ngi tre kat bala ban job ikini ki men sim ki bokodor ki porlok ke jongi ki balangop ke di ka bam haga bakin yo pan ngej pan pediang jisu kum nong pun em jongki pi ka kani ki issue ko long ka bajuat habade ke di ka bam hade drugs ko long ka shisha te bandong ki success story ka khamduna ngala bandong sibu nak kisan pongut tang igwe argut kiba kala sisha na do ko download te andre bun teng ki relapse ki phaidien hakata ka jingya lenti jongki te wala pedeng kata ka jingya lenti jongi makanaru nyimno mensim iyai kendo iki iyai slok iki iyai rap iki iyai betin iki iyai hikai iki te na kaliang jongi ru ngai ka bahatam te hoi ki don ki belakala ki don hi ki belakala ki bala yai ni menta ki bala do drugs san snem hendru snem ki don ki bala la saus snem isngu ible kata marpi haka bakhado ngi ritang ki atiar ngim don bon ala di ngim la ban penkala yenu inuru ngila ban betin ngila ban hikai ngila ban selok ngila ban duai hendrei ban penkala ka ji im jongki te tang ling bau jisu kris bat ling bau mun simukhu kta ka download jongki bikin pashu blai te ngej ba ling ba kani ka channel bingi pek mentaro ngin kam men duai jur problem pun em kta ki namar ngi mentang ong pi ngi tang ki brio ngim la ban iru em ngej skam ba ditang ba ka jing duai ngi kwa isha shushu ki success story nang ni syakman ngin kam men duai jur bulat bon ha ka jing duai ye pi ki pram ngi bi ki parlok ki ba page kani ka channel ngi ha ban duai kham jur o troan pun em ki te ditang ta pin success story pin isha ba ki men sim ki kala ndrei kam de ka bor jongi ni ditang kino trei apun kala de uji sukres ke ji em jongki pi tarang so pi kani ditang ka jing duai hi ting hoi ngila trei la kata tli kisnem ting ha jing long bri ngi sno no men sim mo namar ba tang khandiat ki bakala ki ba phai shu trai ndrei wa pedeng kata ru ngi yai be syakman ringkat ba ka jing duai mu trai un yalam bu trai puniai ya kini ka kam ka bakrau ha ka bade bikini ki men sim ki bokodor kin asori tang ka jing duai hi mo ka bangiai hab duai na ka por ka bangila ban pentulun wat ha preng ka jing no men sim ka jing iru ha ka jing ya lenti ling ba kini ki putli ki snem ngasori tang ka jing duai ka ba sustain ngi bangila ban punya kini ka kam syakmat ka baningkong ka de ka burom yu bulai mo ka ba utra la pli ka lat bangila ban te ka kini ka building te ka baar ngi habang awan hang ni kalong ba pi ngi kini ka rehab center ka thong jing kalong ba ngin a ke jing sakri met ba men sim
Nanta banyak rap iki inmates ki basahang ni. Banyak konsel ni banyak selok bagi penduai nak kebenta jongki. Bat mereka kata bagi terang bagi tip yu jisu. Kumunong pun imnong suspak jongi. Bagi beri ke wan sahang ni ke inmates. Mereka tang wan sahang ni bagi kuat ba. Anda ke wan sahang ni la kalong si benai la lai benai. Ni sau benai kat no. Bagi mi nang ni ke jing angnot ke jing terang jing kelong. Kin long sisa kita ki beriu ki balak kelas sisa. Ki barau trau la pun wandur sisa ke jing ki bakin mi ki beriu ke bertamai. Kata kada ke jing angnot ke jongi. Bagi kuat bau tu beriu berim un sakut sa em. Jadi ki mi nang ni na por rehab center ru. Karuan ke jing kalah. Ha ke jing em joki kata kada ke jing angnot jongi. Pat nak kaliang jongi ru ngi angnot ban ai ke bahatam ke jing syakri kat bangila Dah gaji pun side board jong boleh in ai ke bahatam te ke pila ong mentan ke generator de gawai te kata kalong ke bodon kam bat ka baar ngai haji pet junga ngidan kam gani ka multi purpose vehicle nomor ba kani ka multi purpose vehicle ngila ban lek siu lek pet iki inmates ki saang ni nang ta lada ka jia ka nu ka pang ka sitom na kalong kam tam le hamit ka yong na kam ta gini inmates te habang idon ka kali hang ni kemud kalayarap sibun bangi penpoi ki saka jaka mo ajing sumar te ngasmo kata ka de ka kiba hakmat te kiwe tengah nombong de kita hi ki belum hakmat kopi opi mentan ka generator ba ka de ka multi purpose vehicle te kita hi ki ba hakmat na kaliang jungi kum ka rehab center bangi don kam mentak kan menurut mene ngas patang ngajing sungu yu boleh di tangga jing sengu boleh ke jing yalam ke jong boleh ling ba kini ki ar khlai tili ki snem te ha ke jing syam jonga ha ke jing yakit jong ba kam jong boleh he kini ki stem te nganong kumno ngako man ai ba batam ha ke ni ke jing syakri kat bangala but ha ke jing syam jonga ngi ka sangti ke jong boleh ke don rikat bat ngi naduk ke tu ke sengi ke bangi ngi sedang bat hadu kan ni ka khelmat ni ka presence jong boleh ni ka jong kat ka jong boleh ni ka jing alam ka jong boleh ni ka jing kerku jong boleh ka jing pendap ka jong boleh kata ka bangai bang ki prangai ke bi jungiru bagi parok jungiru ki ba ka jing kersan ka ketiga mon ka ketiga diang hagi benta baro bat ni ngadap tang ka jing skong yu boleh ya ka jing punya ka jong boleh kan ha ka bade kata bade ka rehab center ni Askongu iblay ba nagaliang kajiru ki kersana kajing duai bagi aiman sim yang bagi baheng basem rukumju periuk ban nikit ya ba gari kam kai pi habang itre begini ki beri bedi babam ikindu ki beri ki baharukom te ki jap beri kindu te nganong gumno hawe kaliang kini ki beri bedi babam le sigilaun pe ingi de goi pa khamat yang te laun de beri jong ka an beri hukum ni beri hukum tai ki laun perkhat pi hibun je perkhat mar ki ke bangi tre ki bangi le ni le ha ka bapau ba ki ka banyi rap igini men sim ki bokodor te ho na kaliang jongi ha kisna men suaru ngila submit hi ke list jong ki counselor jongi ha ka police department khenang ban mo ban ra kata ka jing sngai kan ngiru kanang ba kanum jia kanu ngiru kala don hukum kata kini ki snem ke mensua ilai kendu iga nakaliang ke polis ngila submit ikal kini ki kerteng jong ki counselor ru setei te hadu menta te ni kamdon ni hukum kata ni treibe ke kam ke jong play haka bade ba reach out ikini ki mensim ki bokodor te hadu menta kamdon ni kata ni sngu scam ni sngu sngai pau trau don kat bat ngi kan hadu menta kani ke khlek mar hukum ju tengait ba kani kamdei tang ke ba ningkong baka bakhaduk jong kabalang namar kumbo pitip menta ka jing jelai jong ka jing dikiat jing di drugs ha ki jela ha ka apo jong ka jela jongi ni ki district ba repair ki bubun ba lesi ha ka si pos nam ni sakaman nakaliang jong ka balang ru lesi kam kut tang ni pos arred lesi ngila ban pli hapo juai ngila ban pli hapo nongstone ngila ban pli hapo tura kumta ter hakini ki heads jong ni ki district ba repair ngatrai hadin suppose na ngila bale kumta man aga jing syakri mdei tang hang ni ki ka than chini ndei kiwi wat ki jaj siwi ki district jong ka jalaru ngila ban aga jing syakri ngila ban set up ika counseling center ngila ban set up kum ka rehabilitation center kiwi pat ki district jong ka jala katakan yarap sibun
hagabade bagi imlang salang ru bakum juru kajing syakri kam ka jong blai kata kai ngo pil omantan hu kadeka jing kadeka por bakaya ka jong blai kandai tiligi snem ikham lai ai ho ngi trai ka kam ka jong blai andre bangin set up kat kade hang ni long ni das ngo u blai ngasngo bakani kadeka timing ka jong blai ka por ka jong blai kalong ka babyang ka hatam hi kajing punya kajong blai ingi kum ka center bangin yo ban play gani kadi hap menta ka singi kan kadi kajing punya kajong blai ngai nakaliang jonga ngasuka ban karpat ipi ki prab ngai ki parlok ki bapai gani ka channel sngo bahaban ken mau le mingi ha kajing duai bo blai un ai kajing start kumno ban ya trai ka kam kajong blai khamtam bade bikini ki parlok kajungi ki ngop akdi ka bam kabaar duai bo troin ai ka met ka bakoi ka bakhia bangin ap ai ka syakri ka babha kabalai sungu bahaban duai bo troi un pendap ken ya ka jindon kam jungi hangni bar khoi namar mentang rang sedang non sibun ki jindon kam hangni bo blin pendap bar ka bakhat du ka long ba sungu bahaban na kaliang jeng fi bapai ni le si pino kanu ka lat jing rap ka pila ban ai ka ketika mon ka ketika diang pila ban ai ka jing rap ingi kum ke center rehab center hang ni ti pila ban kendo ingi kum kino yalam ngidon ke office pok kelapati ke jingai center ngidon hang ti pok kelapati ti pila ban ko kum juru ban ya kendo ingi hang no ko por ti pila on mi kai ru por rehab center ban pe ban ai man sim ingi katakan bahasibun ti kublai sibune ublin kar khu pi baro ke jing i mo compassion kan love kemudian hang download jonga kaba penki apo download jonga banganya caprang sakmat pantre ya kini kejak syakri apo jong kabalang bar ni tang kata ngej ba kadai ru kajing duai jong ki pra bangej kathong jing kalong bangin ai kejing syakri met bensim nanta banyarap iki igni ki init ki basang ni banyak konsel ni banyak selok lagi penduai nak kebenta jongki bat mitang kata bagi terang bagi tip yu jisu kum nong pedim nong suspa jongi bagi beri kawan sang ni ke inmates inde tang zon sang ni bagi kuat ba ande kawan sang ni la kalong si bena la lai benai ke sau benai kat no ki mi nang ni ke jing ang no ke jing terang jing kelong kin long sisa kita ki brio ki balak kelas sisa ki bala utrau la penundur sisa ke jing ki bagi mi ki beri berteman tak ada ke jing ang no ke jongi pengim kuat bau tu beri berim saput saem jadi kin mi nang ni na por rehab center ru karuan ke jing kala ha ke jing jongi kata ada ke jing ang no jongi pat nak liang jongi ru ni ang no ban ai ko bahatam me ke jing syakri kat bengila ke jing pensai bo dong play ai ko bahatam